ki dekhot jong ka seng senjuk ki seng samla na Bernihat Riboy District kilaya kendo ya Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC uba penyat sing siem badru ya usiem ka hima meliem upa iem ainam siem hennen kasngi ban penpau ya kejing persya jengki jing dawa ki jat ban riau karo ban itu no ya ki kli nong sanchar jengki karo lang lani ki rangba snong jengki snong ki bahap hapo karaj marwet jong ka hima melim Riboy District kila kentu bakani ke jing dawa kalong da hongpong ya ka an jong ka hima melim act hajar nyo bat ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council Appointment and Successions of Chiefs and Headman Act khat khandai san phokhandai wan man panjing sai halor jong kane kajing pan sanat jong kini ki parlok garo ke baki wan pan sia ka sanat baki niyo baki longbor ha kasnong ka thau ke jong ki ndai komangiwan sakana ka benta jong office leya kajing sai na kaliang jong ka sukonsil ka ari jing sai ba na benta jong kane ka kam baki garo ki numla satia la nur banlong kum kita ki masnong na marong kilas tu sai baladon ji kita ki kendon ki an bat ki ek jong ka lima melim dengan kemen scam ba nak eke ke bangiloyo ban keren ba ACM ngiloyo ka pencai ba nakaliang ka KCC kanang ye trei kanang ye pen hasusu ya kan ka benta ke banakan ki pelok garo ki diman ya kan ka jing yo sanat an ka jing non basno ki ha ki snong ki jongki Shibanta ban pen